Kalau ke bapak ya kan video jangan tasni ai ku beli pi hak teng ba im teng ba tiang tam jung tara juni Jesus Christ teka video tasni ku apa ni keren mun ta ba pi kalong kumno soi dan na ne soi u ya le ban tra ha ka jing im ka jonga ka jong pi ka ga ka topik ka bang ku apa keren mun ta ba pi ha ka tasni rang ba ka video jangan te tung ni keren sipang ka ne ka phang kumang pi ba kumno soi ka no soi dan ialeh ban trap ka jing im ko jonga le ka jong phi kumno ialeh ban khring ba pa no ba ka jing im ko jonga le ka jong phi ba kan jot no la ne ialeh kumno ba ka mynsim ko jonga ka jong phi bu yo ban pynjot ma ka jing im ko jonga ka jong phi te ni kran sipang ka ni ka phang sipang ka ni ka topic ha ka ni ka sni rang ba ka video jo te tu ni kran sipang ka ni ba mi kumno suit le suitan ialeh ban penshoi ialeh ban khring ma ialeh ban trap ka jing im ko jonga la chompi haman la kisi haman la kipor hoi da video jonga ko la de pung ala kan chipang ka phang tang bagam da pen shai la man ong ma shu pen na shu shim ma pen dur la video jonga ko la de pen re dak sni pa tengen ya kan no pa de persha ya kan ka topik la kan ka phang da sni ha kan ka sni ga bonta nang pa kan video jonga jadi ni keren sebagai orang tua mau pi, ksuid orang pi udah ksuid, udah ksuid tu udah ksuidan orang pi, ni kami ini dah kemat dok macam apa macam, awak, yo kita ksuid kita kiri kita beli apa orang bahas pisat ini apa video kami kuntai dari bagi peni awak mau pilak peni dari, orang pi, ngap orang tu dia ksuid wak dia ksuid bah, ngap orang bawa ngilak peni dah kemat dok macam pi, Lei orang pi, dah sing orang pi ni keren sepang nu ksuid lagi sepang nu suitan lagi sepang nu bymman dapat kat sutrim suting ni dapat kat, ni keren sepang kan ka phang ni sepang kan ka jinglong jo ksuid ni sepang ka jinglong jo kan suitan na ko bilong ni on, padan batai pi sepang ka jinglong jo ksuid ni sepang ka jinglong dong ke mustim bymman mah na kita ki su to suitan long kumno ialeh kumno ban trap ka jing ko jonga ka pi ban pynjot le ban khring tenga kum ong pi ngala puli ka ni bible de bang syukran mangap de bang ayu him de bang alap him de bang la I him de bang ayu him ka tabu ka ni pi de bang ya kran studio mo trailang ki sui re ngai pi thu pi nga su thu ka kum bang puli na ka ni ka tin ka jong play tenga la ban pensai ngala slot ban yala pi kumno lembag dari video macam tu tu ni kan, ai ko bong pi kumno ksuid ialeh ban trap mo ka jing mo jang macam, mana kan tu video macam ong pi, uni ksuid le uni suitan ong pi de bo pen I yang mar de bo pi ui dah kan kmat dok ka jang la dengan geli shubu no la pin ya keren mo la dengan ong pi mano bung ting ki ksuid, no mano bung ting ki ksuid, baro pi ting ki ksuid baru angin tinggi ksuid, baru angin tinggi tu bymman lagi suitan. Hari kata kajing tinggi jongan le kajong pipa dan keli bawa piting suitan, berkat. Tengok pi la da piting ksuid la da piting suitan orang pi la da piting bymman orang pi. Kebetulan kami yang le pi kelong bangin syakri yoble, bangin mani yoble, bangin dua yoble, bu. Ya kekerting ke jong jisu bu ya jisu hak dot nun ke jonga ke jong pule ya ketin ke jong ble berkat hak kam ke bede berkat kat kum kaman ke jong ble pendep ke hukum mah gede benri ben sumar kendong ya ke hukum ke bau ble lo abu mak ba mengalani mopi bang gede ben pendep bang gede ben syakri ben borom ya lo ble nung bu nung thau jong ajong la da fitting nu kusik nong pi gede ben syakri yo ble gede ben wa yo ble kita di kamera ko jonga ko pi ka ba phire ban le ka ba ngide ban le la fiting min ksuid ni suita ba agani video ko ong pi kan ba tai sipang ka jinglong ko jong ksuid ni sipang ka jinglong jong kita ki mynsim bymman ha kanu ki ialeh ban trap ko ha kanu ko ialeh ban penshoi ban pensap ki le ban khring ha ka jing ko jonga ko pi dengan ba tai la dengan kan pi ang ba ka video jonga ha ka ka sip ta ko ong pi ko ba da kan video jonga la da pencha la da ba tai pi ta ma dari pada saya bayu lah saya ngapa dong gua orang deh mereka sih dengan pada saya ini aku berdema dengan ini jinglong juga ksuid orang pi kumal orang pi om deh bagi yo i mak mau Henry
Henry kini kijak ksuid ong pi nila ba dekin ban sungthu pate kat kum karukom ka ba mangala ni mapi kat kum ka ba ngikran no kat kum ka ba ki baru ki kran shubu lo ko ong pi ui ki baru barung ksuid kilo kum no pi ui ki baru barung ksuid kilo kum no si ini amba ki baru ki barung ksuid lada ki pastor lada ki nong yala kum ni mtai lada ki be ki ksuid kilo kum ki kran ami tu ki ksuid ki ong ba pi dei mano pi kateng kum no ki wan na ei ta mo pi ki geli ki kran ong pi nu ksuid ong pi nu suitan ong pi udei bakan jamayan kai mo kun jala ya nu ksuid ong pi ula ban rung yanga lada ya pi lada ngim don kan ka jingai yo ble lada ngim shakri no ble lada ngim dua yo ble lada ni mynsim khut mo lada ukram don hanga pi lada ngim kan no ble lada ngim dua yo jisu ma lada jisu klam ai bor ukram yada yanga lada ya pi mo lada ki angel ka jong ble ma mynsim ko lada ukram don kan kat pat ngala ni mat pi lada ble ailat ki ksuid mo kamot kini ki ksuid ong pi ki don ka bor bakin rung haka map ka jong ki don ka bor ban rung haka ni ka khali haka jingmut jing pakhat ka jong chopi te enta lada kini ksuid kini ki mynsim bymman kini ki mynsim ayu ko ma ong pi ma kini ki soitan ong pi lada ki rung haka map ka jong pi ka bot ngila ban kala big no ngila ban kala lamir no ko mem ngila ban no sting kli no ban big no bisa ki baru barung ksuid kilo kum no baik kat ong pi kan ma ong kini ki ksuid ong pi kilong kata ko kau mo kilong kenjamayan kilong kenja jadu la nang ro ni la ba ni ip la ba ni ida kham do ko jonga ko pin re ada ni sung thu pat la da pi pule pat ya kan ka tin ko jong play pat ya kan ka bible ka pensai kan ya kata ka tin ko jong play ka ong gum no tin jong play ka ong ba wat tang bangin currency ro ma wat tang bangin currency kan kham akor ro ka tin ko jong play kam sha ya ngala ni pi re ai ba ka kentin lang ai ba tak kentin ke bami na gadon ko jonga la ko jong pi da sintur ko jonga ko jong pi ai ba bagani tang ka tak babit pan te mo baki wei kin yu jing ko mo kin yu jing mun toy tin jong play ka hikai ngi kata dia pi de lung ba da ga pangis hikai de na kin ko jong play de lung ba da ga pangis sung thu kum ko ta ka mon ko jong play kum ko ta hukum na kin ko jong play ko ni sung thu pen ya ga ni jing long jong ni suit ni sung thu pen ya ga ni jing long ki soi ta ma ni jing long jong ni bymman kilong ha kana ko kuang pi jong play ong buat tang bangin currency ru buat tang bangin currency kan ko akor ka tin jong play ka kham percaya ngi gat tinggi sung thu ke ni jinglong ju ki suit kilong kumno bat ada ngi hai ka kum nak tin jong play bat ada ngi pek kum ka jinglong ju ki suit ni ki suitan ong bi kilong ka ko uksu ju pi ialeh ka no ko mantra ni ban pun shoy ngai pi ban kring uksu jam ong pi uklam kwa ban ya kren ya kan chi sha uklam kwa ban ya kren ya ka badai uklam kwa ban ya kren chipang ka hok ong pi henry uksu kwa be ban kren be chipang ka jinglam le ro kwa be ban kren chipang ka jinglong asap ong pi chipang ka jinglong bisini chipang ka jinglong khan to uksu kwa be ban long ha kan ka jinglong ne kwa be ban le ha kan ka jinglong ong pi itu ki briew ong pi kuma ong pi ha kan ko kum trap mo ha kan ko kum le ban krim ha ko kum le ban sui pan sa dong hai pisai i hama no briew man ki briew ma kini kesi kum ong ka kini jong play ko ong ba ha perthem don wo briew ba ma baro ba du le no e kata ka burom ko jong play no tin jong play ka thu ngi kata e ong pi ba bun hi ong pi ngi la ban ong pi la gi phai gi ba hi ngasem ki para pakai ki pro projor ta terma phim julap ong pi ni ko ba e ong pi ba phim lap ki briew ma ye ki khna ni ki pro ta ter ba ki briew ki ban belum play ki badan akor ton borom ni ki ba kumta mo ki ba yat be ta kan ti bre la ka bakran bakhana la ka kum tre kam tre jam la ka ba kumta tre ma ka no kaliang ka ko borom ong ki ba e ang pi bu pin la be ta ki bro ki ban te la kam ni la de ta ko ko ma la tin ka thlik kum tre kam tre jam ka bam ga di ta te ong pi no ksuid ong pi ialeh ha ka ta ko ong pi la bi so wan ke tu jinglong sarong wan ke tu jinglong sumeng wan ke tu jinglong sumstat ong pi wan ke tu jinglong long lalot ong pi wan ke tu jinglong ma hangame ka ba pujat le puro ki khna samla ni ki khna sinrang ni kan the ong pi la ban de ha karyam ka bait la ban de ha ka pin ka thalik ma ong pi karyam ru ko ba su riam kham akor ni kan tai su riam pong ni tai ka tin thalik su
keren lagi laka akorom ti burum shukten sti keren sang lagi laka chabalak basem ong pi unu ksuid ong pi kata kali kapun ka baning kong la nong kapun ksuid le pantar ma unu ksuid ong pi ong pi dei de bo balada utra man la rum yang ala ye pi dei hadu bo unda rum yang ala ye pi dei hadu bagin na kelabik na hadu bagin da kelalantang kela kampung ni kota domo hadu bagin la kelalam mir andre ong pi ksuid ong pi lada phim tip yaktin ngujung blei lada phim ngit yaktin ngujung blei lada phim dua yo blei lada phim shikri yo blei ong pi unu ksuid ong pi ustad no ustad bang ong pi ban kumno ban pynjot ni kumno ban rung ban pentri kam ha ka jabing ha ka jimut jing perkhat jong briew ni jong ko briew ong pi dei tang ki briew ko jong blei ong pi dei tang ki briew ko bala amat sisa ya kata ka bor ko jong blei ki bala amat sisa ya kan dikatin ke jong blei mo ki bala don sisa kan ka bor jong ni man sum ko ong pi tangi kita unu ksuid umla ban trap ni tangi kini umla ban pensoi ban le kring ban le pynjot ko ni ban rung ban pa ukhla ya ki bru bala yo sha ga bor ko jong blei ki bru bala yo sha ya ta jing pen im ma ki bala don sha ta ka yo do mun sim ko ya ga don ko jong ki unu ksuid ong pi don jaka ro shu tu ipi kata sibu man manga man tang tu ipi mola ni ki tu ki bru ko jong blei ki bala ma sha ki bala yo sha ya kata ka bor jong mun sim ko ni ko bor ko jong blei ne bok ka blei bala ay ya ki kata ka bor mo blei bala ko bor ki kitu ki ngachon sai pi kitu ki buru ki borung ksuid yang fisha kitu ki buru ki borung ksuid ma itu epi kata kumal de ong tun taba ksuid yang pi uklum kwa ta bani karne ga jin sha uklum kwa bani karne ka badai mo ka bahau du kwa bi bani karne ga jin lam ler bi kata ga jin long jong ksuid bi ya ki buru ki jong blei ki bala mat sha ka bor ka bala yo sha ka bor itu epi kata bagi tu ki buru ki borung ksuid yang mo epi itu kimnut ban penjan ma kimnut ban penjan yang ki melani ya ki nu ki bru ki bala mat ti shay ko bor jong sim ko lani ki baton shay kan ko bor jong ble ki bo ble la ai shay ki ta ko bor mo ki tu ki bru ong pi khamnu ban penjan ro kata ga jinglong jong kusai ada ki tu ki bru ki bala ong kusai yang ong pi ni tu pi kata ong pi ki long ha kata ko ko ndi ba syukur nangir mo ndi ba syukur start mai kata ndi ba ngang mat pa syam na la mat la syam mai ya tu pi kata ndi ba ngakran ayu pi kata ma na ong pi sibu mentang so enek stari pi sibu manga mentang mo ngah ai ngala long ngala kuning ngala yo ek ta bor ko jong play lo ai ngaya ta bor mo na tu pi kata itu ibu ko borong ksuid ni tu pi oh pi ksuid bu kum ni kum tai mo kum ong pi kita ni su i nga ong pi lada kita ki borong ksuid ong pi tang kata ki la tim no kim nut ban penjat kim nut tang man kata ai ka kti ka jong pi tang man kata ai ka mat ka jong pi ro kim nut ong pi kata ga jinglong jong ksuid ong kasi long jong suita de ong pi umri tang manga bodon ni kani ka bor umri tang manga boyo kani ka bor ong pi wa la da mo pi ru ong pi la da phingit uble da phikri uble ong pila ban yo kani ka bor ni pila ong pi ban hukum ban be ye ki suit ki borum kuma da kan video janga ong pi ki pila ban be ban hukum teng jong visu ong pi pila ban be ki suit pila ban be ki suit ki borum hakamet jong ki men para jong pro projor jong jong pi kun ne ta tu pi kata ngada kan video jong bla da pi tadi ke jinglong ki ksuid ong pi kami ida khamat do kami i ong pi kumne berkhamat ong pi adu ksuid kun ulong kan jamayan ksuid ulong kan jadu kan jal air no ini ki ksuid ong pi kila ban rung ha ka jimut jum berkhat ka jong pi kila ban rung ha ka met ka jong pi tenda kan ka mynsim jong ki ksuid ni ki mynsim jong ni bymman ki la yo rung ha ka met ka jong pi ka mon gidon ka bor ban control ke beli kami ke kantin ke buku ong pi ke kantin sarong kantin arsap kantin khun to ikum ne ko tai mo ke tu ka ba ke currency kan sang kan ko ko ne ko tai ong pi la uksu uklan brum ha po ko do jong briew em ong pi briew uklan nut kan kren uklan nut bang le kan ko ko kan ko mo ru ba ho briew ye ong pi chin xiao briew sniu mo briew uklan sniu re ong pi de uksu de suitan bas sniu ada pi smutu ya ketin ke jong blei ong pi la pila pule ke ne bai pul ong pi pila ban smutu ya kata ka pang pila ban smutu ya kata ban ta tu pi kata ubru ong pi ga jin sha uklam sneu hong ubru le sneu le pop kum ne tai hong le kham akor kum ne tai uriam kham akor kum ne tai kriam kham akor kum ne tai gile kita ki bro ong pi deinamar bakim tip ya ka jin sha deinamar bakim tip ya ketin ke jong blei haba ki bru haba pi mo haba ki bru haba
kena mo haba ki samla ko ni tang je iba ki bru ki se klang klang ko rom ni ko tai mo riam klang ko rom ni ko tai ki draw ko dur tin chung play ka tin chung play ka khang prasha mo ki ki bru ko draw ki dur tu ki blai puja lai ko ko ni tai ko kamet ko ki ko ja ang ki tin chung play ka khang prasha ta kam sha yang nyala ye phi ba ngin le ko tamu tin chung play ko ong ba kamet ko jona ko jong phi ka ri kamet ko jong trai no ka mynsim ko jong phi ka ri ka mynsim ko jong trai om de bangal ni mo phi bangila ban le kat ka bangi mon henry ublei la ban le kat ka bu mon ya ka kamet e ka mynsim ko jong tin jong play ka pen shai ngi ka ta kai ngi ka ta bi ko ong phi ki briew ong phi ki le ong phi ki ki bas ni ki kam khala lai project ko kum ta kam thma ko rom nem ta ki nut ban kan thma ko ong phi de number bakim tip ya ka tin ko jong play de number bakim tip ka ji sha ta ko mur ki shule ma la na faina ban ong ta ko kum ha ta ye phi ka ta chai bi henry ong phi ka tin ko jong play ka pen shai ba de ngi ka ta ko ong phi la da phi pule ka ni ka tin ko jong play ong phi tip ut ke ni ta ki bro mo de kan ta ong phi ka tin ko jong play ka pen shai de ngi ka ta tin jong play ka pen shai ngi ka ta mo ong phi ba wat tang bang in currency ro ma wat tang bang in currency kan ko ro ong phi dan thulik bo uju ni tim lo no ju thulik ni khu kum ong tin jong play ka kan ne ka ta ong ba ai ba ki ba currency kan mi na kshin tur ko jong phi hinde ai ba kan mi tang ka bit ban te ma kan lo ma ji khu ye ki proper jor jong phi tin jong play ka pen shai ka ta de ong phi spule no phi ya ne tin jong play sa pule no phi ne ka ba bu ko mo pen sung thu ong phi kumno ong phi tin jong play ka pen shai ya ngala nei phi ka ta ko bo ong phi was thu bakla ong phi wat ong ba uksi plum rum yang ngala nei phi wat ong uksi plum la ba rum yang phi wat ong ba phi la do ka jingai kum ne bu tai ma de ong phi ka tin jong play ka pen shai ka ta ong ba ka jingai ka jong ngala ne ka jong phi la da ka ta ka jingai ka khlam ka jingle mo tin jong play ong ka jingai ka khlam ba le jingle ka long ka bayap ka tin jong play ka pen shai ka ta te ong phi haba phi ngi ublei ba phi sakri ublei phi de ban tre ru ka kam phi de ban le ru ka kam ka be de kat kum ka mon ka jong play ta de bodon kam yang la ne ya phi ki prolog ka bu pe ka ne video changa ka ne ka sk ngai ka phi chpang ta phang chpang ta ka ta ne ka sk ong phi uksut ong phi ulong ha ka ta ko ma bi kitu ki buru ki bala sha sansha ra uksut ong phi kitu ki buru ki bala ba mani ho ne uksut ong phi udi mo to uksut rang ba mo ga kum ba tin jong play ka ya thu engi mo to uksut rang ba ong phi udi to lucifer ba ki ong to uksut lucifer to uksut rang ba jong ki to uksut banut ban kam le de le ba kam le de body to im ke sim try mo ta de to uksut rang ba ba kam le body to im ke sim ki try ong yang kita ki bru ki bala sha ru ksut yam ki bala sha control no bala sha sinsal ha tu ksut no ki sha I kata ha video po youtube la da pe ba la da kita ki bru ki ba ksut no ki bru ki jong play ki ba ksut la da ki be ksut la da ki kli ha ki kita ki bru ki ba sha ru ksut ki kran em la da ki kli ki juba mi la de ga la da ki kli ki om ki de mo mo te kila kamel de kerteng unta mo kila kamel si ne ong phi ko ong phi ba oi phim la ni I da kan ka do ka janga ka chong phi ong phi henry ni sung thu ba de kan ka kran ka jong phi ka long ha ka no ko ma ha ka no ko ni sung ki kran ha ka no ko ki ya thu yang I ka kran ka kli ka janga ka ni ka jong phi nong phi ka bor ju no ksui ka bor ju no suitan nong phi ulong ha ka ta ko kin sting nong phi ki pro ko pe ya ni video changa nong phi wat new kam kai nong phi umle bang sukran formur umle bang sukran big umle bang sukran start mangai phi na ndai nong phi ngada sim ba kum na ka krim jong play ngada sungthu nong phi ngada ngala persang ro ila demo ba kalung kumno atu ka deishan em atu ka krim jong play ka ton portion em atu ka laksian em menyerap atau ka longshan em kum ta kum la thok tin jong play ba kum ada kram na video jangar ong phi ma tar na kan ku jo ong phi la da mo phi ong phi la da phila mo la da don ki men para jong ki boru si ong phi phila ban be ki su ka teng jong ki su phila ban hukum ki su ong phi ne ki te ki su ki la ban ni mo ki la ban phet no
ada pidon kene gajinget mo kada mo ngi pi ko video jong bolga ko bron kam hing ong pi la kalong ba pide bandon kene gajinget yo play pide bandon kene gajinget ko boskem yo play kamu ada pi nget yo play bo play udon ni kata ka bor mo ka mo pi la gen man hukum ne ksuid pi la gen hukum ya kini ki mynsim bymman no kin ni no kin ting no yang ala ne pi tang da ka syukran mo ndi ba syukran mangai kata ada si mo kum na kring jong play kum ba kan video jong blade ni play ko ong ba jisu ong ba be ha ka kerteng ko jonga mo jisu ong be ya ksuid ha kerteng ko jonga ya dua ya kerteng ko jonga te ksuid kin sa mi ksuid kin sa phet no mo jisu fi kai ni kata te ong pi ong dei ba nga hikai start mengai pi kata andai bangai syukur nambur mengai pi kata ngarasib berkum nak tin jongblay ang pi kan ga dala persang hiru ila de baka da long sha kum tak tin jongblay ga don sha ko bor ka da long sha kum ta te hikai ru pi bo pi ru pin le kum ta ong pi ngai tin jongblay pule tin jongblay ngai yo jisu ong pi dwa ya tin jisu tin jisu pin be ki su pi tin jisu pin be ong pi ki mynsim bymman ang pi wa ai la ong pi ada pin ialeh ong pi om dei pin be mo pi ya ki ksuid en rei ksuid nuan rung pi kata om dei pin be mo pi ki ksuid la rung ba chung ki briew en dei da pi pin nge ya tin jong dei da pi pin chakri oblei ksuid mus rung pi ksuid ong pi kene jing long ksuid ong pi ko mo batai pi kom percaya pi ulong kerja mayan mo kun jadu kun jale er ong pi te ula ban rung yang ala pi ha ko por ong pi ada pin be ga jing nge oblei là phim đua ai vậy, vợ bận rung ngay thì ông thêm nó sẽ đong nó răng phạm nó khná ông thì, suy ông thì urung vậy, là phim đua cái chính nghĩa play ông thì, là phim đua ai play là phim secret play ông thì suy lạ bận rồi, cũng được cái nó ông thì người lạ bận sống thu ông thì cũng đã cái bằng play cái tiếng người dùng play mà cũng ông thì, cái nó cũng người lạ bận sống thu, cái nó cũng người lạ bận xem phăng một cái suy kia lại đòn bò ra cái chính nghĩa của chúng ông thì jong ka hikai ngi chipang ka ko borom no tin jong ka hikai ngi chipang ta ka hok ka pok ko no ngi ban im ko no ngi ban long tin jong ka pensai ngi kata mo ngi video jong ba da mo pi mo la da don no sim ksuid on pi mo pi no ban le kita kam auria kam snu kam am thok kam sokor ko ne kam tai mo pi ban kan sarong pi no ban le sa ko tai pi no ban kan he mo gi bro ne ta pi ban ko no borom mo pi pidon ko mynsim ya be pidon ko mynsim bisni gumne ko tay on pi maba ko baro ko on pi dei ka bor jong sim jong dum ko dei ka bor jong mynsim jong ksuid jong soita te on pi wat jo ialeh on pi ba pidon ne ka mynsim ko ko ta dei bu par bor on ko malap to ne pi bu no bor ka mynsim ban ya ma ban ya sha on pi bu par bor mynsim ban ya I par la mo ko jong dei ka hikai ngi kata dua yo play ni ko play sekri yo play boleh kam kai on Maknanya orang film dia bangun syukran tamat dia hukum dia bangun syuk batai start dia bangun syukran klaim tertib klaim orang film dia yang ada persang yang ada yang ada lama yang ada sisa orang film ada yuk share ke bor orang film yang sangat berhingga yang sangat luar keren ni film ini kesini film kalau kita masuk ke pulih yang film itu macam ni bisa sentuh orang film kantin sudah kawai pan orang film ini kantin Dalam tak boleh macam boleh, lupa video macam.